Kubor nakaslem jong unong san Hima. Kan kabdai ka rai ka belum kendit. Tiga inong ilam jungi ba Charles Pungulu ba belum kursan ba ni baro ki umut ka ba nila ay shop ba berkat ka bede ba ka jinglong jiman jong sa Hima sima bede ba Jylla bede ru ha North East ba ka ide ba ka ri ba koi kini ka ba ngi kren ka sing long Bishar ba kadang kam bangin kum kinong ilam bangin Trei sitom na kum tai Paidbah bangin la man pulong ite ki jing angur ju Paidbah kawai ki jing angur ka bakarpang ju Paidbah ju Jylla kalau gi kwa bani i bagani ka sokar BJP ka badan Delhi kan kutno inji sisa juga bahkan wan phai biak inji sisa ka balai noi ha ka ba mila ban snap ki jing e Paidbah te ha ka jing e pen bet jung ki nong ilam ju ba Charles Pungro bat Rungkul bat ngi baro iso ba kalau kami ngi ba ini keren bat ka party leadership bat ngi ilam kapok sa kongres ha si pana bun sien la keren ni aka jingelam jongki ba Charles bat ni Rungkul dan legendary la keren bun sien hile kami position kai pun ban ba tak nang mi kisi ka party kanang tulat mereka ni kecil kon jungi percaya BJP bagi kenhon ke baydon kat BJP kan satu no kadang ni melak bertahun lagi dah kemui pat bat melak banyak kon kata ko belimpung bat ka ba kalau don tu kecil persiang ban snap tu ya kecil anut di Paidbah tentang ki samla semua kilo kilo ilo pa ki don ka Jylla bat kadang kata kecil berniau ba kim simdan gulu dengan nilam ki badi makin lah bentur sekmat na ka benta menteri sitom ban penulung kita kecil anut di Paidbah teh hadin bala ya kan kecil person tu tam adun we kan hon ke bala ya ban sowe ban penya ban jurip ya kan Jylla berapa we aga jingelam jo persan kishur we naki nong thaubuit ki ba terpang ba ha ri berapa we bala ai ki jingso bala pora ini jingso di Paidbah kale badak ni kum ke kan hon ngilai syong ngila sngap ge bagi Paidbah ki angut ge bagi Paidbah ki kuat ke Jylla te na ta kada bakong san ngi lomba in page ke ke baki Paidbah ki kwa malong di sosial kada ko mangilap ko long ji angnu di ki bar ke ju ko ni Trei sitom na ka benta kalau we yogi kun samla long ki long pa jo ki long sosno jong ka Jylla ni jong khantam mat khantam na ka nam site mingi mat na ka bi ko ko kai ka daw kimi ta sangut nang narilum kasi ampi kalong ka daw shimet mengimla ban ong bangin penbore no Trei ha jing i jung mo ba kong san kalong di kata kada ngin pe kumno ngila ban yukun percaya ke BJP ba kini ki kun hon jong te ka syong ha ka rai shimet kam dor no ba jing imu ba ong ki ba ngin ya tan ju bor na ngin penbor kalong ka di so tu shimet kene ke jing mi kesan kan teh din bala syamti ba bisan pala ini kan ke jing kerjimut ko mukul ba bisan pala kata ban ong tang kata ndai kamlong kamla belum ta Trei nang liang juga parti jungi ngila keren pun ki apa ide ke nagliang ju pi chong biang halen persya ne hoi mentang inde kum ka major opposition party dan ka parti ka bahetam akan yang persya bangin ye pun persya ini ki parti pat kiwe ki badan cakal yang juga BJP bat ki ba kersian da ka BJP ke jing lap jung pi hado ka Paidbah po Jylla ki pediang rai ka TMC nama ka thmai ang ngasai ki Paidbah ki basuthu ki basyai bat ki belai i sejengai ki basuthu ya ke jinglong jiman jong ke politik apa ke Jylla ke jungi klempet Bishar punya ki Paidbah jungi ki Stad ki soto ba ya kata mungkin simbam jokru tu kim dei kin habi i ru ki kam jungi bangi Trei mungkin Bishar Halor ki kam ki jungi bat ha ju opor ban Bishar ru Halor ki ke ba ngin sapet i syaki ki kam bangi anglo Trei nam ta Jylla mana ku jepli de ka eksenjam kan yang jong pi pa kring sangat berasa am kata ngim kwa ban le ban kring ju bor inu ni yu Paidbah ru ngim la ki nong ilam kalau ke jing so tu bat ki jing i jong ki Paidbah bat jong ki ni kendiat nomor ba mentat la dong MC ke mana ba syamti presiden mana ba baca sawan tadi kata ki Paidbah kin setiap bat badun kam ha kata ru tambangin sele suki kata apa kini ki kendiat teo ki sawan ki Paidbah ki Jylla setiap